megalayapost.news. Kipulit kamiam mentaka janmin kilala ban seno ikawi kemen ubriu balayap ngam jelom ha kapung miam hagi benta jong kalat umroi ka badai den ka balolit jingi ha kate kapung ka bala poisya put ka jingyap na ka daw ka jinglet jingi ha ka por babu ain ya kemet une rongba lala ban itu ndaka jingdon uhamen jong ba rapel perbon balai tu baune upara jong ulalit ban jingi ha kate kapung miam ka ba uladon ha pedeng jing ain une ubriu balayap ngam jelop ha kate kapung miam latip kerteng kum ubi ki perbon kane ka jinglap ya kemet ka den bala per hasla bat nakaliang kipulit kila seno ya kemet jungu menta ka janmin nakaliang kipulit hadin bala depan sei ya kemet kila rakno syasibil hospital nompo banle ya ka postmortem bat nakaliang kipulit kila pelongru ya ka jing tukin ka bakamnya halor ka ne ka jingja ka badai kat kum kilenti ka ain megalayapost.news.